Paidbah un pyndonkam ïa kane ka sorkar ba ki dei ban pynduh ïa kane ka kam, ngin pynduh ïa ka kam bam duh, ïa ka kam bamsap bad ïa ka kam pynbor. Nga la kylli jingkylli ïa kita ki VIP hangne ha Jylla, namar nga iwit ïa ki ïong kiba ïaid kiba pah siren, kiba la pynwit ïa u paidbah. Da ki, ym dei shuh tang 103 kiba ai jingthmu ka sorkar. Ki paralok jong u minister ki teh ïong, ki tah, ki teh siren, ki tah ïong. Ki bahaïing. Te nga kwah ban tip katno ka sorkar ka pynpaw ba pyntrei ka kam ka jingïarap ka 103. Hynrei mynta ka shah balei. Kata ka VIP culture hangne ka san snem ka ret, o ka issue hei. Hato ngi paidbah ngi dei kiei? Ka Voice of the People Party ka kwah ban wanrah ïa ka pyrkhat thymmai ha ngi paidbah. Lyngba kane ka jingïakhih ngin kynthup ruh ïa ar lai tylli ki mat kiba ha khmat eh, kiba la ktah ïa ka jylla ka jong ngi, kiba la pynkitram ïa ka jylla ka jong ngi ban pynsangeh mardor. O kata ka long ka jingjop. Ngi lah ban don tang saw ngut ruh hynrei ryngkat bad u paidbah ngin pyndem ïa kane ka sorkar bamsap bamduh bad pynibor ha kine ki san tylli ki snem. Kata ka dei ka thong jong kane ka jingïalang kaba ngi la lum ha kane ka sngi kaba mynta. Ngin ïaid ban pynsngewthuh kylleng kylleng ïa ki paidbah nongshong shnong. Bad ngin ym kynran dien, don kiba ong, o, Bah Ardent, peit mo, u pli ki briew kim da sngewthuh than. Nga ju shah kynnoh ba nga dei u nongïalam uba ïeh shiteng ïa ki jingïakhih.